Kwa man kli gini jingkli gini kapor bagata kalong hatu pidai ni am kikmi kikpa ki barriu blai. Pidai ni am kikmi kikpa ki barriu blai. Fitip ni am haba pi long ki barriu blai. Kadon kanong ke ba crown no try. Namar haba pi long ki barriu blai. Tang ma pi pinyo diang yaki jingkerku. Rewat utaka pateng ke bawan na pi ke ba mi na pi ru kan yo diang yaga jingkerku. Ngakan mau gini kapor yaga ktien ke jong blai ke ba Ngiu na ka Exodus ka nong ka baar kumno balakayo Moses. Moses uwan na ka ying ka barriu blay. Tading ta onda balakayo Moses. Kata di kapor ka etam kapor ka kimtam namar ba usim paro ula ay ka ordar ban penyap yagini ki klung ki badang syukha. Ban kumta arsnem syapo ni ki klung ki day ban yap no namar ka jing syepting ka jong uparo namar baki Israel kila karoi hedok kata-kata uting yo ke jing sya buhai snong ne ban long marau hala ka jong kari tading tahu ordar kumusim ya kini ko ordar ka ba etam ba kata kalong ban penyap ki khulung hapo arsnam balakai Moses ru ha ka ba kum kata kapor ba ka babal ki thu Moses udai ba habreu bala buri u la lai bena ha ka yeng hadok ba ki mla shuman buri u kum ta kini ka kmi kala thau ya kata ka syang Bat kaktin jublay ka ong ba la tawi ni ka syang ru da kita ki tung shut ba la lapi ru da ka dau bertabat kal ta ru mo da ka besiang. Badeng ta labu ini Moses aga ta ka ru hai ta syang ba la pentut yai ta isyang haga ta ka wa. La pelat yu Moses na ka jong kakti. Bat untip ka ay ka banjahan ray namar ba ki long ki beriu blay ki syanya how try. Wala lagi diwan bu ay tay klung haga taka wa daga baki ngay scam bay tay klung inom ja kay kabasniw i kanom ja kay kabasnosi i kada ka syang kanom kala kata ka syang kanom ngam jelop ay ta iwa haga taka namar kata ka kamday ka kaba tuy bi jay kaday ka kaba ki isyane isyatay bagadon ki jing at klung kidon kita ken ki mau kidon kita ken kabahaban hiar ki haban hagti sok kram ki babon Badeng ta kani ka kmi ba uneu kupag la pelat yau neu kun jaki ha kata ka syang. Da ka baki ngit scam bau blay unya da yau tau kun jaki bat nga ai ngu yu blay. Namar baki la syania au try. Uneu klung jaki. Ubadang lung ubam tip ya ka ero. Uneu klung ula yo ya ka jing ya da no blay. Ba uneu klung ula tuit be jai kata ka ro kata ka syang ngamoi banong. Kala tuit be Sya kata ka jaka, badon kata ka kun seim, ka kun ka jong uparo. Kapoi, sya kata ka kti ka jong, kani ka kun seim, ka badang sum ha kata ka wa. Bagkata ka day ka jing shisha, hagini ki sngi, ki por, ki bamantangi i, ba ki kmi, ki kpa, ki kuslay nam ta ki kun ka jong ki. Kiting, yo ba ki kun, ki lat no na ka kti ka jong ki. Kiting, yo ba ka perthai kan yo no. Piting le se ka ni ka por yo ba ki kun kin jot no. Hanai kwa ba nong ifi ka ni ka sngi ka bamenta la da pi dei ki barriu blai. La da pi la long. Kita ki briu ki balong kum ukpa ba kum ka kmi ka jong Moses. Wala da pi la plat ki kun ki jong fi sha ka ni ka perthai ru. Kanum ja ki basniu ya ki kun ki jong fi. Kinom ngam kinom not. Kinom yap jelop haga ni ka perthai. Namar bahaba pi pila pelat yau neu kun ni ka kun ke jongfi. Pim day ma pi shu ba control ya ki henry de ublay uba sumar ba uba control ya ka jingim ka jongki. Tak daw ka abanong ifi don na pedeng fi strict ba ki kun ki ti ki jongfi. Hado ba pin bu school ro pin bu hi hado ban lapoi ka college hado pimla shu ban let ban bu ban shaw ni ban but dong ni ki Badeng ta fi sedang menkuslai tip kan jayu ne ka kon tip kan jayu ne kon. Bagaimana sim je fi kan de ram poi kloi chaying fila kuslai fila smosi fila shepting yo ba kon je fi le di drugs ne yo ne ka kon ka jong pi ka le bu samla ne kan ja ke ba sneu. Na kwa nong fi la da pi de ki kme ki pa ki ba real blai. Pinom shepting ya ka jing sneu ka bala banwan ki kon ke jong fi. Finom siap tiang ya kena ka perthai ka basni. Finom siap tiang ya kita ki jing pencai. Finom siap tiang ke ru namar. Baki kon ke jong fi ki don ha ka kti ke jong blai. Tadeng tawan kuslai lada pi kuslai ka bamut hi pi haban kala ka bamut shwan en kong. Kum ki kimi ki pa pi haban shania ashwa hau trai. Yo ba pi pim dei ke barriu blai. Yo bam pi men shwaro pi long kum tane.
ta dau pi shu tharai sneu wat ki jong ki khon ki jong fi ne pi tharai sneu ba ya ga ne ga prthai kwa banong fi la da pi dei ki kmi ki pa ki bar reu blai la da pi dei ki kmi ki pa ki ba ken jamun sim ken ma fi nom la ban bat sa ki khon ki jong fi ka ti ki jong fi pi ha ban plat ki khon ki jong fi pada ba pi long ki bar reu blai ki khon jong fi ki nom jat si spa na ki si spa ga guarantee la da ma pi ukpa ban ma pi ka kmi fi dei ki ba mani ki ba yero ka steng ke jong trai ki khon ki jong fi kin don ha u trai kin don ha ka jingka ka jong trai ka tin jong blai ka ong na ka sam knai hwe ka de khat ba khat wei na ba un hukumi ki angel shapang jong fi ban sumar ya pi na galanti jong pi baro kin ra e ya la ki ti kin jem thut ki jat hau mau ba ka ta ka de ki jingkular ka jong blai bala da pi dei ke barrio blai utraun pha ki angel ki jong o ban sumar ki khon ki jong fi ha ki lanti jong ki baro soitan ban penya ki sha ka jing sneu na ki jing pen choi utra un divert ki sha ka jing ba u blai un ka un da un sumar ban u blai un kar khu ya ki khon ki jong fi ka ba ma ga long la da pi long ki ba kam kai la da pi long kita ki brio ki bi le kai ba la ka jong ka jing em ken mau ka tin ka jong blai ka ong blai ulong ba thot shen da dangi puli le ya ka testament ka berem ka smo shir khai hadu ka ta dangi puli na ka jing khan ka lonong ka ba khat sao ka ong ne ka tin ka jong blai utrai ulong ba shaslem ba ba kraw ka jing snai uba map no yegi pop ba de ka jing palat klem da pen ksan de le ru yau tau berem uba puran hap yegi pop jong ki khpa halor ki khon ki ksiu haduk kabalai bat kabasau pateng benriu ani kalong kaba lada pidang im ha ka pop kalong kaba lada pidang pen ia laga jong ka download kalong kaba lada ma pidang yele kai bat laga jong ka jingim bat pi le kai bat ublai utrai udai ba map udai ba isin bat udai ru uba kenrei ka jingai Henry lada pile kai bat u ka pop kanum sakut tang api Henry kan hap ruat shi khon ki ti ki jong pi ka pateng lai sau pateng ong ka tin ka jong blai ka sngo shir khai hadu kata la fi pule Deuteronomy ru ka kran ni ka ju fi pule Exodus ru ka kran ni ka ju ngan pule ni ka por Exodus klom lai pu sau ka khat benyo ka tin ka jong blai ka ongum ni uba bat ya ka jing snai ki hajar uba map ya ki ching palat bat ya jing rengkang bat ya ka pop ba unom pen ksan da leleyu baman utrai da leleyu unom pen ksan yu baman uba pen wan ya jing palat jong ki kpa ki khon bat ha ki khon hadu kabalai bat ka basau pateng benriu kalong ke ka bas snow si kalong ke ka bas snow thang ba ka jing bitar ka jong blai kan ha wat ki khon ki ksiu ki jong fi ki pateng ki jong fi ki banwan tadeng ta ka bha ya ka ba pi pin kala ka bomot IT la jong ka jingim ka jong fi phim snosen ai bi ki khon jong fi kin chat phim snosen ai bi ki khon jong fi kin pat kin pra kin sab ai kai ka jim ka jong ki lada ma pi phim pat kala bomot ngas ngo ne ka por dan na pning fi phim pat kala ka bomot bat hang ta PE ba ki khon ka jong fi sha te ro wa ki sot ki krai ki bor baman kadang ka jing pang bhor ki khon ki jong fi ki le he ya pi ki sin shar ya fi ki pen se ya fi ki pen chak ting ya fi ngakan maru na ka tin ka jong blai no Marcos no ma khandai ka ya tho ingi baladan we ubriu ubadan yelo khon jong o ba tau khon ulong ba pang bhor ba uniu khpa ulawan ra inu khon ba pang bhor hau jisu ba ulawan shwama u shau jisu ba ulawan lam lang uniu khon jong o ka Bible ki thu yangi ba anda ha ba lawan lam show Jisu u Jisu ulapan kia ya uneu khon baru ong ineu kpa lenong ba khnai de khot arpulai ong kamdan ke ka bamla la mela ban ngai bar ka jinget ka jong me kan pen kia ineu khon jong me shisha kamdan ke ka bamla yu tau ba ngai bala la fi la ngai how Jesus Christ la pi la rai ban bot yu la ki khon ke jong pi sha te sha khom ma kana ka bar soi ka bar krai ki pang bhor kenio kia nambar ma pi lawan da ka jinget hau Jesus Christ ba ngai ka ni ka sngi ka long ka sngi jong ka jing ka la ka mot ka ni ka sngi ka long ka sngi ka ba pin pai no shu trai wat num khuslai shu ki khon ki khti ki jong fi ki lapan khuslai bhai fi ki lapan du thia du dem ya fi
kalau pen rekho fi, kalau pen pang ya piru, ke kiu ke pipi ke sini bat kidon ni ke jingpang ngasngo ni ke podan pen jong fi kidon ni ke jingpang ke badap shadam namar ba piku slai e kon jong fi. Ngadwai ke ni ke por bo tran ban khia noi fi nen kong wan ju jisu kong, wan ju jisu. Wan ra ri ni ke kon ke jong fi. Ya ke ni ke kon ke bala tanglang, ke kon ke bala sakma, wan lam show jisu. Haba pipi wan, ndai tang ma pi, wan lam lagi kon ke jong fi show jisu. Ban ngai haba pinya kendu yo jisu, fin ia ke kamba ke jong jisu. Namar ke jingat ke jong fi kan. Ngadwai ke ni ke sengi ke bamenta. Ketin jumlai ke ang ubriu bahok baru bayat lagi jingbet. Suki kon jong u hadin jong u. Lada fila bet bad utrai. Bad pilong hok namar bu utrai ai happy ya kata ka hok ke jong u. Pila plai la ke jong ka pop. Utrai penlong hok ifi. Ki kon jong fi kin long ki bala kerku. Suk kita ki kon jong fi hadin jong fi. Kamut long bala kerku ya kita ki kon pateng la pateng jong fi. Atau film kuat bagi kon jong fi kin long ki bala kerku. Ya ke lenti ke jong trai. Long ki babet baru trai. Wanum yai kan riang, wanum yai na kiar. Wanum yai kata ke jing em ko pensusi yo trai namar ka pensusi ya pi. Yai ke jing em ko babet. Plai ke jong ki pop u blain pelong hok ifi. Beri babet yai ke jing hok. Suk ki kon jong u hadin jong u. Ngan duai nam ta jong fi ke ni ke sengi ke bamenta. Pai no jong trai, kala ka bamut si sya. Bagi kon jong fi ke pateng ke jong fi ke long ki balakar ku. Da utrai ngin ya duai ke ni ke por ke bamenta. Haleluya, haga gerteng u Jisu. Ngasngungu tra be ke tin ke jom ke krenchai. Bagi kmi ki pa ki bahok. Bagi bayat haga jingbet. Ki kon jong ki kin long ki balakar ku. Suk ki kon jong ki hadin jong ki. Patrai ke ki kon jong ki mo lai sau pateng hadin ki long ki balakar ku. Namar trai be ki kon ki jom ki long ki bereu blai bagi be shakri ame. Terwang ngatip ya kene kumba kalong ke ying ke jong Moses bo kpa ba ke kmi ki dei ki ba shakri ame. Ki wan na ke ying ke bereu blai Moses wat la pelat noi wan kata ke ka ba khi kata ke ka ba kenting henrei shimla jag ke ba sneu ya Moses. Namar ke kti ke jom ke la ka yo. Ke kti ke jom ke la ya da yo. Kata ke shang kam shimla la khong pong kata ke kam shimla ngut no yo Moses. Kata ka kam simlalaan pen ngam yo Moses nga ai ngo try bag ni ki kon ki jam ni ki kmi ki pa ba ki long ki ba reu blai ka perthai ka nom la pen ngam mi ni ki kon ka nom la de le ru ban pen ngop ya ki ka nom la de le ru ban pen yap ya ki try bag ni ki kmi ki pa ki long ki ba reu blai me pa ki angel ki jam try ban sumari kon ja ki ba ro men sim jam u ya lam ni ki kon ba try ki suk thu ka ba sneu nagata ka ba pha go try ki suk thu ko try ta ka ba dei na ka bam dei try kina smutu ku kan rat try ba kadon ka jing pen kan do ha ka men sim ka jongki try kadon ka jing ya tip lem ko try kata ka jing kren ko kan rat kata ka sur ka ba jam ha po jongki bakin long ko try ha oi kita ki ba job na kita ki jing pen shai baro abagi ki me gi pa ki long ki ba reu blai ki khon ki long ki ba reu blai kambun sha shu try ba ni ki me gi pa kambun sha shu ablai men pen don kamru in ki khon ki ti ki jongki kin long ki blak kar khu na ki blak kar khu kin long ko try ki ba roi na ki ba roi baro trying ada dua men kerku ni ki kon ki jam dan ki kmi ki par ki benang ya ke perthai ki benang ya haga kam ki snob ha jeng ni ke perthai ki bam tip lai re ga ni ke sngi ko try ki snow ni ke kubar try kin wan shame kum bala wan go try une ukpa bala wan lam ni ki kon try nga snow tho ni ke por kadon ni ke yeng ko try ke bala jat bat kmi bat kpa bat kun bat ti baro ki yeng ke jat kadon na pedeng ke jing sosi kadon na pedeng ke jing huslai kadon na pedeng ke jing yam ke jing lenyar kadon na pedeng ke jing bam suk try ni ke por ba ki wan shame ablai try ka tin chame ka ang kamdan ki ka bamla bu taw banget try ha ki lawan ha ni ka sngi nget ni ka khubor ka ta go try ni ka khubor ka kren ba meme invite ki ko try ba meme khat ki ko try ba kin wan chame try ha ki ni ki khon ki wan ablai nga kren fi ba phai no na ka lenti bamman ke jong phi phai no akong na ni ka lenti nga sngo ba ma phiru phi dikiat phi ya ni ka lenti ka bamdei na mar ba phi ni ukpa un ka la ma phiru phi le lang ye ka jo ba ka ta ka ta ki khon ki ti ki jong phi kang wanom di show ina ka kiat nga sngo pi di ka kiat bat pila di bahiro bat kalano na ka jinglong piu paro to kalano na ka jinglong wan show jisu un ai fi ya ka jing pen thamai wan da ka banget utrain pen kalaw di ki kon ki ti ki jong fi un pen kalai ka pateng ka jong fi kan long ka pateng ka ba climb board kan long ka pateng ka ba long influential kan long ka pateng ka ba don ka impact haga society kan long ka pateng go try oi ka bananam kan long ka pateng go kan rat
kabateng shan ablay nagabanta ka buram ka jam try gini ki khon kin long ki balak ku namar bagini ki kme ki khpa ki shim ya gane ga decision na gane ga sngi ki right try ki lawan shame ba ki la ngek ame try ba me pen khia ki ru ko try ye ki khon ki na ka jingpang bhur ya ka bo shaitan ute ko mi ki baro shikat takin yo ya ka jingpla jimin khia na do gane ga sngi chi su me de ujo menen mentar ki bam jikot ko me le yu ne khna mele ru ko try gini ki khon jangan ke yeng bla syate syakko maka bor syaitan kin yo jiplai nado kene ke sngi aingo akrteng ke jong jisu hallelujah kene ke jingkemen ha kene ke por akrteng jisu amen amen utrain ker khu ye fi un ai bor fi wanam ong banga ngamla ki barok ki long ki bala bol utrai la fi ai la ke jong ke jingem jong pi sha utrai pan chai bor fi nom ta ke sngi fin em ke jingem ke barrio belai ka jingem ka syakri utrai ka pen so bahai utrai la ke sngi try ker khu fi la fi don kam shu ye ka jing rap fi don kam ye jing dwai fi la ban phone na kini number ka fi ye ka screen ka jong fi phone kini number ngi don nang ne ban dwai na ka ta jong fi ngi don nang ne ban ye rap ye fi bang inda sngo komen ero da ka long ka bala fi la ban wan se kini ka office jong ka partner sini ka prayer center hang ni ha po opo nong thamai nong kriam ngi don nang ne no do ka sngi ba ar ha do ka sngi sa jan jong ka te utrai ker khu ye fi ngi ye sham ba fi ngi ya dwai ba fi Bạn nghe utrai nang ker khu fi. Kublai shibon ngan sai kindo pa. Amen.